Roi try sesin pat ngai ke play pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Te ha ke nege video ngakwa bangan pentip lem syapi ke ke ba ublay ukentu hanga bat ke ke ba umaham yanga. Te ublay jongi ngau tenat rayangi bangin pet ikitu ki crime petrol. Te hakipor ki ba la kamen shua tengah syait pet bahai gitu namar gitu kiti kijingja ki baja shisha bat dala ja gitu kijingja ki baja shisha ki basya penyap breu lane haka kambat bor bat kumta gitu ki kam ki bala yahap bet ke ba penyap bat ke bat bor lane ke ba penyap hakinu kinu ki benta ki ba pon bahai ki rukom hapa ka crime petrol ngi yo i ki jingi kai ki basniu hang tu te aku tak kepor namar bangam pat chakri bahari oplay nga jus ngotenat bahaban pe ikatu te onda hadin pat ngelas dang man chakri utrai pen ipau ke nga wong umlong ban pe ikini te pawat nam pe re te ngam ju pe chuken ngadu kata kepor om tang kitu wat iki film perthaine ki jinruai perthaine kenu ke jinruai ka bomdan hi ke kerteng jong oplay te ngam ju pe chu te ngala klet no bat ngam ju kan mau shu te hakini kisni ki bala let no pat ki ja bet kitu ki jing peniap breu ki ba pen i hapo ki news kasi ki jongi chane wat iki news ki basya baru ki wan ra chane te ngaju pe hi gitu ru ngam kemau sure ke ba ublay ula deban maham yang ngana ma bakati kan news ngas ngopa kam lele kan news te ni hapi hi ban pet bangin yo ban duwai na kabanta gitu ki breu ki balong kumto ki ba mat ki jing jar ki ba bon jat ne te kajing duai tengah duai bet hi Henreda menta ars ngilai sngi ubleu kran shikreninga ba wat dompet chure gitu umlong raban pe itu bat pahap ban ai ru kajing maham ba kini kinong kini ki baju kumbalong kumangi te ki channel shimet kumne bangi pelai ki videos ki bapher te bangim de ban ai gitu te wat kini ki news sarkar ru kamut ikum gitu mde reban penmi namar ba kahikai kini ki priu ki ba kidang im kajing im perthai kamut lalong kristan hi tang ba syaka perthai ru dang sngotenat sya ublay ru sngotenat kilong be hapdeng bar haba ki yo kum kini ki jan news ka penslur ya ki haba ki yo i nang to ba ki kimi ki pa kim ai ki kum to ki khun ki le rakum to ki ru ki yo kajing mut ka basniu kalong penban kumba ai ka but ke basniu kalong penban kumba ai training te long kumba ai training kan ye kini ki khna ban pensniu te sya kan yengi bangin pet ya kitu ki jat news bat sya ru yengi bangin plat ye kitu ki jat news te ka ba phiyo sngo ha ki snong ki thau ka jong phi ka ya de ka wai te ka jing dwai lengi ha ban dwai be ji man la ka sngi ba ki breu ki nam penyap ya la de ki breu ki nam penyap breu bat kum ta ter te gitu pat ki baja accident gitu te kam lele re telan ne ka tu ka ba ki ukhnyu jumai ne ka wan ke yong ne ka jing slei ne kum gitu ki ba ka thai ka leng sun ne ki jahaj ne bat kam ta ter gitu kim lele re henry ki basniu ki de gitu ki ba kumno ki penyap ya ulok kumno ki penyap ya kalok kumno ki ibe ki khon ki ti lane ya ki bahaying ki bahasem ya gitu ublai udah maham teng ba wat nom ya pelat re kini ki jat news umdan kam raban pelat ye kini ki jat news umdan kam raban wan ra ki khubor ki banabar ban wan ra syaka rikhasi ke jongi te han re ye kinu ki khubor pat ki balong jing khu ki balong jing mentoy tengila kan pengen ngin pelat te han re katang asu ai tang ka jing mut namar ba ublai umaham ya nga te bat upha ro ban maham ki kristan baro hi te wat ki bampat long kristan ru te ni de ban kiarte ye kini kijat videos ki bangi lap ki bangi yoi bangin pelat hapo social media kamtam gitu lagi ki ba penjak burom ya nuri anu shedon gitu ki briu ki baya edit kulmar kumto ki ya pelat bat ngai jing mut ru hang ne ba ka perthai menta ka kala ki briu menta hang ne hapo perthai am kamut kala up bet tang ka jing penjak burom kani kerkom comments gulmar ne te kamlong re kabadai namar menta patip re gajing syala yo comments kumno telada ja ba kamlong rapat kumto kitu ki briu ya ketu ka comments ki shim bat ki penhap bat ki le kumno ki IFAR
Tejak buram, te hap mi ken hapo social media, hapan map ken. Te karukum mi comments ru, comments daka tin ke badan buram ke badan akor, namar ba mentan yigitu ki comments barok khoit nem. Te kemut ki don ki brio ki ba kwa ban report lada sumut mentang na example itu ikna ibaja na yeng. Te ngimtip ka jingja ka ija hakanu kurukom. Te namar don ki basyara klaru ya katam la mo ban ong mangin batai landat mangi te don ki balit akamon sengob hadon da kanu ka jingja te klempat tip ya ka jingsya lada ngi mentangi balan start ngi kren balakum ta te lada jaba day te to taru wala da day ru ngim dan hok re bangin kren to met te ringi dan kamban duwai te lada day le bomja sada day ken kitu ki brio ru kim day hiri ki brio bariu play te kemut kin pa wan pan map te kemut kalong ka ek pa kapas ngosi kalong ka ek pa jak buram te habangi comments ru ngi de benang man comments te lada ngim nang rek ka bangin nai comments te da wan kitu ki jingja ki ba shot product na so rendang ne ki ba shabat bor ne kumta kumne nga su ajing mot su skip bet nai pet re te ka kamram jonga ka de bangan pentip shapi ka ek ba uble ukran nga tenga keren ru shapi te lada pi ko ngu ru kasa hapi lada pim ko ngu ru kasa hapi tang ba kini ki ek berkhot ki de ki jihi kai ban penslur ya ki kena ki badang long ka jingmut ji perkhat wadi ki balarang ba ru kini ki bompat ik bahare ublai teng dalap ka shraem ki yo jingmut nang tu kum tu ki le kum tu hi namar ngai thu ipi lada om day naka mobile phone kumnu ikna ibadang prasnem ilanang man penyap ya lade tang namar maipan sabti na email iklem pat don por ban let pentiet idang mut ban let hi iklem pat pentiet da let tang shipang ila pasi ikna ibadang prasnem ilanang man le ikte ki ek berkhot hagi por jungi menchua ngimpat tip ikte ki ek berkhot mabale namar baka mobile kam pat don rahti jungi dena mar kata hikai lupai ge khon ki tiru ibahing bahasam ru banai pet re gitu ki jat news na marba gitu ki hikai yangi ban les new wat yangi ki bala shakri uble ru teng kawan ke jingmut ngan le na kumta balai bayo jingmut nang no napo YouTube channel jong kino ki ba pelat pathar ki jat video ki ba umlog man pet hanan man ta ki khlong ki khna ki yo lut ban pet ki jat videos ki ba pher tena mar katangi haban wahi ki khon ki jongi ru ba ki khon ki jongi ki nam ya pet gulmar re ya ki ki ba ngim de ban pet te namar ba ka penjabo ya ka jingmut jing perkhat ka jong ki breu ka penjabo ya ka shnong ka thau namar bon bha ki breu ki yo jingmut de nang no de lang ba ki tu ki crime patrol de lang ba ki news ki bawan ra ki ni ki jat news ki ba pher lawan ra ki tu ki jat news la perkhat ong ban lat ong ba ki breu kin kala ka mon nang jur penban te tang katahi ke banga kwa bangan pentip lem shapi te boleh ke jing sok nya ban kurkhui philang barokhat ya roi tra pidan jikuslai paslan ka kli ne omi snu hakli mi new li thamet pangmat sinus mi thele bat kiwe persang no da kitawai kong reality sim ipasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban ai dawai ka dekhat we hadu san baje janmet na sing sai jan na ki benta ki jing tep ki bakam banya ya keren badi kong reality sim au number pra arsan pranot ar new sau